Sai sisi ni ke por ngadap daga jing sungu yo blai. Banga yo ye ni ke lat ye ni ke kabu. Sai sisi man pen sungopat ya ke tien ke jong blai ha pedeng jong ilang ha ni ke por ke bamenta. Sisa ka ai jing kemen sisa yang abangan yo ban ya kren na ke tien ke jong blai ban hikai ya pi ya ke tien ke jong blai. Sisa ki don ki ai ki na ke tien ke jong blai ya ka ba ngimla ban sungu thu. Ngimla ban sempang ka pen keli yang balai bau Jisu ong kum ni. Balai bau hukum kum ni. Kidon ki bakum kitaru haga ketin ke jong blai ya ka bangi ngin ya. Keren haga ni ka por ka bamenta. Ngai ku blai fi we pui baro haga ni ka por haga kerteng ke jong Jesus Christ ya pi ki badan hang ni shalong ya pi ki badan syaki we pat ki benta jong kari bat ki badan syabar jong kari ru ngai ku blai fi we pui baro haga kerteng ke jong Jesus. Dan na pedeng jong fi pila ju yai pej bahai kan ke channel let's say dan na pedeng jong fi pidang shu syam ya kan ke channel pidang shu lap menta kesengi ai ku blai ya piru ha ke kerteng ke jong Jisu bangai ke jing lap ke jong fi kam dei ke ba shu jaran khat ne ke ba pi shu i la ke i ngasngo ba ke dei ke plan ke jong blai ba blai kwa ban kran ya pi kwa ban hikai pi ban pesong tho ya pi ya ki be jliu na ke tien ke jong u Banganget kini ke jing keren jungi ke por ke mentakan dalong jingker ku lang yang iwei pa iwei baro. Hakini ke por ke kwa ban keren bat pi na ka gospel jo Marcos kini ke lenong ke ban ningkong ke khot ke ba sabu sao ka ongum ni. Bat ula ong hau sumar men yatu hanu henry khilet no pen le di hauleng do batu aingu na ka benta ke jingko jongme Yagi ke iru ikbau Moses sulah hukum yakaban long ke jingpla yaki. Ke Bible ki tu hangi bau Jisu ulapen khia yang tau breu bapang nyang tholi bat haba ulapen khot yang tau nong tholi haba ulapen khia yang tau breu na ke jingpang Jisu uda mahami uang yakini ki kentien ke khot sabusau ka ong bau la ong hau sumar men yatu hanu Kapan lengok bahangi balai bau Jisu ong yakini kintien balai. Ndai tang kata kadon sagawi ke bentar ula dengi pulina Matius nomor kat riu ke dekat bar pau ke ong anda kumta ula adong iki senran jeng u ba nom yatu hanu ru ba ulong uta ukris. Kidon ki kintien kidon ki bentana ke ketin ke jong blai ke ba kapan lengok si sayangi balai bau Jisu ong kumni. Ngala keling ong trai balai ma ong manayatu hakijin syal ada yang menyatu bagi beriu kinang itu syuk ya me na bagi beriu kinang wan syuk syame belaipat bameme ong wadiatu hanu hakawi pakabenta kan wang puli mentan no Matius nong ba khat riu khat arpo ula adong iki bonom yatu bau de Kris kata ka ke jingkeli balai bu try u khang ke senran ke jo ban let yatu syaka perthai bau udah Ukris hangni ladangi pet jaga background kindiat kalong ba Petros suang melong Ukris ukun jang ublai ba im Petros yathu ika bedai baladangi pet terhang tu ba kham hadin uji suang ula adong pat yaki banum yathu hanu ru bau long Ukris kapan sayong saya yang nganya banga perkhat yakani balai bau trai udah adong balai bau udah kang bau mde ban yathu yanoi noru ladangi pet Kejing ja ka banengkong kalong. Bau ni bapang nyau thali sisa uji sula smusen ai ula kner kti bola kta yu bolo ong ngamon to men long khoi te utang sula kren utang nyang tholi ula i noi u bola pen khoi yu bola hukum scam yu bon pa no yu kum ni ru bola ong ha u sumar menom yathu hanu hanre khilek no tpen i le di holeng do watu ai ngo na ka benta ke jing khoi jong me yaki ke ru ki bau Moses ula hukum ya ka ban long ke jing pla yaki Hanrei bau mi no ulah sedang men benahau ban men priang keleng ya kata ketien kal bau Jisu alik syuk syapok kata ke snong haga bapau hanrei ulah syong syabar hagi jaka kenja bakilawan hau na barok saudong ka jubab ka dan hang ni peleng bau Jisu kwa bau ni briu unia thu na marutip baki briu kalong thik kum kitu ki pukni Kibanya boy haba kadon kado apot. Kinya boy bet kata ka ke jinglong jo ki brio haba ki yosngo ba kadon ka jing pen khia ni kadon ka kamba
ne bakadon kata ki ku bakum kita ki breu kinya boy kum kiskan ki breu kinya wan kum kiskan u Jisu tip ya gane ka way balada uniu breu upen benaya kata ki breu kinwan banwat ya u Jisu baru Jisu tip ya kata lada ki breu ki wan banwat ya u unle kum nupat ngatrai kinom ai thia kinom ai dam kinom perkat ru ya u Jisu u thaj na thaj kinom perkat u Jisu thangan thangan tang baki kilayo ya kata ke jingdon kam ke jongki ka bamut hi kinom khan ya u Jisu la ulong kum no ru don ki breu ki ba ong tunang syait tunang klan ya ka ba nginang la ban wan shapi ka mut ladam klan syu ngim wan syu shapi dan ki breu ki ba ong ngah kum taru tunang klan tunang syait tunang klan kanang nginang la ban wan shapi ka ba mut i lada temen lada la pang na sitam ka mut nginem wan syu shapi tadi tau Jisu sung thu bhai kata ka mentality usung thu bhai ya kata ka jinglong jong ki breu ong wat ya thu namar ki breu kin siwan me tang na ka menta ke jing mentoy ke jong ki bar kin wan ban ya ro ru ya ka kerteng ke jong u bau tip ya gane ka wai ba ki breu kinom sa ki jo ki breu ki long ba ki bakla badeng tau ngam kwa ya ka buram jong ki breu ngam kwa ya kata ka jing ya ro jong ki breu ngam kwa ba ki breu shisha kin kentiu yang ngakwa bau paun kentiu yang tadi tau Jisu mdei e bakwa nam u Jisu mdei e bakwa ke jinro na ki breu u kwa tang ye ka wei ka jinro na ukpa tadi hing ta ka babal ki thu ang ni habau niu breu la sedang pen priang ya kata ka khubor keleng u Jisu umla lechu sya kata ka senong haba haga bapau ndu la shong shabar ki jak ke kenja ngasus nai u Jisu breu ki wan wat utrai hab ban shong sya ki jaka kenja mar ki breu ki laiwan nak keleng saudang banwat yau Jisu kwan puli ni ko dekat ang ni kapor Lukas nong bakat riu ni dekat ka ba khat san ka ong teu la ong aki pilong kita ki bala pen san yala di hakmat ki breu henrei ublei wi thu yaki donut jong pi naba kata ya ka bala nyokor haki breu kalong ka ba ijli hakmat ublei kiai ki bala nyokor hakmat ke jong breu kalong ke jing ijli hakmat ublei tading ta utra usnu thu ini ka wei lada ki breu ki wan ban yaro ye utrai kata ka ke jing ijli hakmat jong ublei ukwa ma u ban yaro mdei baki breu ki yaro namar gidi ki jo ki breu ki ban yaro utrai hosana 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 bukti begini gidi ki jo ki breu ki ban ong sanar pna baru try tip ya gane kawai baki breu ki dei baki bakla ndai dei tang ukpa boyai ne bat uta ubayai sa shabam jikot tadeng tang ngakan mau na kaktin ke jong blai gane ka por ka banganang kren bahaw Jisu la besar kita ki san hajar ngot ardli taki dok kha bat santli taki kpu kita ki breu baro kilawan ye but sa utrai sai si budan ki wan wat Jisu ngsu thu begini ki wan wat tang ye ke jing bam ki wan wat tang ye ki kpu ki wan wat tang ye kata ke jing mentoy ka baken jadok kim da dei ki trang ye ka baken jaman sim tadeng tabu Jisu ong ini kintien to bam ya ka do jonga di ya ka de snam jonga definio ye ke jing im habau kren bad habau hikai da ka bakum kata baro kilatut yu Jisu namar kim snuthu bakim keliru yu trai mdan weru uban keli Jisu pimut ban ong kumno ngikwa ban syai ngikwa ban snuthu e kata habau Jisu kren bakum kata ki siapai la ka pai mdan weru bakin li jikeli yu trai ka babal ka klem ye thu ang ni ba undan weru ban ong Jisu to sngu bahase batai khambahai kata batai khambahase trai bangin snuthu ngi ibreu ki batalot ngimla ban snuthu ye kata ke jingmut ke jong pi sngu bahase pen sha yang ngi mdan weru haba ki sngu ki sngu ba ibam ya hap ka kum to kata ke jing sngu ke jong ki phat no ba haba ki lai phat u Jisu keli so ki senran ro pi ro pin le no na kom no na senran te ki lai she pe iwe ba deng ta bu Petrus ong shnu ngin let na me try na mandon ye ka tin ke jing im deng ta kwa ban ngi fi ki breu kim kwa ban keli jing keli no try ban sngu tho iki ba kan jaman sim ki buat tang ban yo eke bakan jadok nangi pei pan nang gawai ka benta no Matius ni kalau makhat reu ka dekat ba arpo Jisu ang wadom yathu e ne nor bang adeu kris balai marka por kampat dei marga tip
balada upentip ilari bo uday ukris kinwan man penyap yo namar bon sien kila amut man penyap yo trai bon sien kila amut man tham yo ladon kapor kimut man penono asnan yo na tanariat de ujano apa deng tau pat ba ki brio kam tam ki riu niam hakata kapor ki long offended ki thot lala ki tip bo jisu uday tau kris kinomla ban pediang berkila ban penyap no yu jisu shwa kapor lau jisu ang wana mitho mangangare ukris re hadin ke jingmi pat o kile yalap ne gospel shaki ben riu baro yatho shapang jonga mangangare ubelami pat badeng tau pa yu apostol paul upa igini gi apostol ban le yalap ya ke gospel de kata ni kapor ngakwa ban clear fi buat yu jisu tang menyo jimpen khia fi buat yu jisu tang menyo yaki jingkerku ni fi buat yu jisu tang namar ba pinyo yaki jing mentoy ki babon na ke jing em ke jong fi wana buat kumta tang menyo jingkerku menyo jing mentoy jing pen khia banyo yaki jing pelat banyo ikata ki eke hendre to buat yu jisu namar fi buat yu ndai ba fiyo ya kata ka jing mentoy ka bakan jado an rai fiyo ya ka jing em ka bakan jamin sim bat ya kata ka jing em ka babam chukut kai wat num long kita ki bisyubut tang man yo kpu ban yo jing bam baken jadho bot namar bapyo yo ni kpu u Jesus Christ ukpu bo ni her na bedeng u bahama pipi bam pyo ya ga jing em ka babam chukut hababam ka bamut la da pila ban digest la da pila ban pediang yu try ka ni ka singi don gibril kim pediang yu Jesus kim ngat bo Jesus de ublai kim ngat bo Jesus de try ko abang ifia kan ni digest pediang yu jisu pediang yu ndai taman yo jingkerku pediang yu namar un ai api ya ka jing em ka babam chukut but yu jisu wat nom long kita ki ba shon yu ani ki ba thot yu ndai to ai ba pin bot yu jisu namar pi it yu ba pi amat ru ya ka ta ka jing it ka ba uthe aga jing em ka jong pi ya ka ba ula pen pau ru ya kata halor ka ding pna ha ka baula IT no la jong ka jing em na ka banta jong phi phin bot namar phi e phin bot namar phi sngungu yu trai phin bot ban long ru ka daw jong ka jing kar khu na ka banta u Jesus Christ nga sngu e yu pol ong ya nga ban em ka long u Christ ban yap ka long ka jing mentoi atau phinot ban kren kum ta hanu phinot si sha ban em kum ta ban em na kam tau Jesus ban yap kan long jing mentoy pi ini dua yang ni kapor ka bangta bo try un ai fi ka bor bo try un umwit ya pi namar fi wan tang na ka banta ka chingkar khu ndrei un smau bang ya pi namar fi wan na ka banta ka jing em ka babam chiko ini dua try ni kapor na sngo ko kan rat melakar khu engi hagi e baro melakar khu hagane ka bakin cha do ka jongi ka bam ka di melakar khu go try ka koi ka khia melapen khia melapelat melale shibon ki kamba go kan rat aga jim ka jongi rei to ai try ba kata kanom dei ka daw ya ka bangin but ya me go try ban yo ya ka ke jingkar khu tang kita ki bakin jado rei try bangin but ya me bangin yo ya ka jing em ka babam jikot bangin bam ya kata ka do ka jome bangin di ya kata ka snam ka jome ablai bangin bam ya ka do jome try bad ya ka bangin di ya kata ka snam ka jome try jisu ngikwa ban bam lut ya me ban yo lut ya me ban di lut ya ka jome ko try abang ni khon ki jome kin long kum ta kin kwa ya kata kin trang ya kata haga jing em ka jong ki ablai mga dawai nga kar khu menang le ki kamba haga jing em ka jong ki ablai but try nga dawai shibon nga ni ka por kan rat men kar khu yaki bakin long ko kan rat try bakin yo snow ya ka kerteng ka jong me kin eat me kin pediang ya me ko try para bakin yo snow ya ka kerteng ka jong me ko try ka men sim juki kan kende ya ka ba kin yo si sha ko kan rat ya me ha ki jing em ka jong ki try nga dawai mga nget ka kerteng ke jong me ka pen em atrai ke babon ki basngap akan ni kapor ke kerteng ke jong me try kan pen em ya kita ki bela yap ke kerteng ke jong me try kan pen em ya kita ki bela do jingkerman ke kerteng ke jong me kan pen em ya kita ki bisha te sha khom ha ka bor jong kapop
trai ngai ngai abagi asngau ka teng jam ka don ka jing lai lo abakan jam sim ken yo ya ka jing em bam jikot nga dwai nga kar khui fi wei pi wei ka teng jisu amen trai nang kar khui fi trai nang ai bore fi buat yo jisu namar bapio ya ka jing em bam jikot blain kar khui fi ngan sai siam pat amen